Sasisin kapediang so bahaya pi baro ki bapet ya kanika program wan kena tu yaro tu blay unang don ringkat bat pi iway pa iway unang ai happy ya kamet ka bakot bakia unang kurkuru kumju ya kayeng kasem jong pi baro hakanika step nginyo ya kinong ya lam jingruai isaka mauro bat ifrida nong kendri bat ya ka jingruai ngin ruai naka number ka ba sanspa kendai puar nang tangin yo ya inong pulis dang idei Elsa rendong bat inong duai idei I Eddie rendong nang tap de ngin yo ya ka jingruai kerpang na Vanessa Arlingdo Eliana Elena Estel Karshiyeng Araf Kiran Bame bat skem karbitai bat ikami Dianta ke Lingdo. Jesus Christ uidyanga naka Bible nga tebha kibaret kilong jong u lagi tlot u klan ma u hot uidyanga hot uidyanga hot uidyanga ka Bible di ka om Jesus Christ uidyanga ulayap hadik pona kerdap boneng ulapli bangin yo bandrung mani hot uidyanga hot uidyanga hot uidyanga ka Bible di ka om Jesus Christ uidyanga unlong lok yanga unda ladanga yai idyau habuneng nganyo syongbu hot uidyanga hot uidyanga hot uidyanga ka Bible di ka om ngan pulina proverb lenang wa khanyo tu khat ka pa pra ka jing ais ngo pha ka longkum u ma kordor hakmat uta ubadanya ka ka ba phai ka man ba Tengin ya tuai ko pa dingi pa neng yuan hajan jomem atrai ko kuyangi long kena tipsingi teringkat bat ngiru kunjo hak tengti snipan aman Heavenly Father, are you really there? And do you hear and answer every child's prayer? Some say that heaven is far away, but I feel it close around me as I pray. Heavenly Father, I remember now some things that Jesus
Tong ai ku blei ya kini kinong ya lam jing ruai. Kibana ko oi kapor pat kila kloi ban pendep ya ka kamram ka jongki. To ublei unang kurku ya pi pat nong ai pi kamet ka bakoi bakia pat undan ringkat ru bat pi ha ka jing puli ka jong pi. Nang tang ai ku blei ru ya ini iba puli sedang bat berduai wat lada kilong makana tang ki kena ki barit ru nrai kila kloi ban shimi ka benta jongki ban ai ngo ban yero pendon buram ya ka kerteng ka jong ublei. To ublei unang kurku ya pi bat nang ai happy ya kamet ka bakoi bakia nang ta nga ai ku blei ru ya kini ki ba ai ka jingruai kerpang ya Ivanessa Lingdo ya Aliana Karshieng i Araf i bame bat scam bat i kami nga ai ku blei ru ya ki kami ki pa ki jongki ya ki mi ki pa i jongki ki bal ai ngo bha ya ngi kini ki kun bakin pendep ya kani ka program ka jingruai kalong ka pasngo tenat bat ka bakta e ka mensim ka jongi ai bakin nang yo e kamet ka bakhot ki bakhia kinang la ruban chakri ya ublei wat la kilong makana tang ki khna ki barit ngamla klem da ai kublei ya ili ibangi jukhot i Emily Lingdo i balashim khia ban yarap ban hi kai jingruai ya kini ki khna toli ublei unang don rengkat bat phi nakawai kapor shakawai kapor bat unang ya yarap ya piru baik pinang la bantrei nakakam ya kakam ka jong ublei to hakani ka step ngin yo ya ka jing spell nakaktian jong ublei shiti jong apostol Paul shaki Galatia ngin yo ong lang mo shiti upol shaki Galatia kelenong ka ban rio ka dekhot ka bashipho kum tati kat bangi yo kalat babit tu ngin yatrei minot ya ka babha ha ki breu baro nrei kham tam ha ki ba na ka kur ka jinget ngin ong mek sa sin shiti upol shaki Galatia kelenong ka ban rio ka dekhot ka bashipho kum tati kat bangi yo kalat babit tu ngin yatrei minot ya ka babha haki brio baro nrei kham tam haki ba nakakur kajinget tong ini pendam lang ka jingdu atrai jisu ba e ni wan biang hakani ka step sa sisien bandem rit krup hapok kislajat ki bakhoi ke jong me atrai jisu melari pen emingi hakadu kani ka singi mamenta nang yek don rengkat himme bat ni iwei pi iwei baro ki bai shimi kani ka benta bat atrai jisu nang ai ngi kamet ka bakot bakia bat ai ke baro ka bangingin pendep hakani ka step nado ka jing ruai ki jing duai ki jing puli na ka ktien ka jong me ki jing ruai kerpang bat kumju ru ya ka jing selok na ka ktien ka jong me atrai jisu ai bakin long ki ba pediang hun nakmat ka khet ka jing isin ai ka jong me don rengkat hi me bat ni kani ka si ka barang sa kumju ni pani kini baro haka kerteng ublei jing Yesus Kristus menta bat halakat taru amen to menta ka singi ngani thuk khana ye phi shaphang kumno bau jisu ulale ya ka kamba lingba ka jingerap jong uwei ukhna uni ukhna sham benut ban ai ka ei ka ba udon khap nap setia bat perkhat tang yaladi nrei ulakloi ban ai ka ei ka ba udon na ka benta ban ya sam lang bat ki wei bat ya kani ka jing ya thuk khana phila ban shem habro sau teli ki gospel kata na ka gospel jong Matius phila ban shem na kalenong ka bakhat sau kada khot ka bakhat lai hadu arpuwei nang ta gospel Markos kalenong ka ban riu kada khot ka balai phau hadu sau pusau nang ta gospel Lukas kalenong ka bakhandai kada khot bashi phau hadu khanyo nang ta gospel jong Yohanes kalenong ka ban riu kada khot ka baningkong hadu ka bakhat lai ta hangni ka ktien ka jong ublei la ong ba ujisu hakawai ka sngi lak kwa ban lech chakata kawai ka jaka ka ba kenja ban lech shong wei brio kata ka jaka kerteng ka Bethsaida nang ta phila ban keli kan balai mo jisu kwa ban lech shong marwei chakata ka jaka ka ba kenja ka jubab kalong ba ujisu ulayo sngo ya ka kubur le si ka ba penok man sim yu ba la sha khrai kli ya u Yohanes pikan mau ni Yohanes udai u pashat pen baptis ya ki brio hapo ka wa Jordan
bat ya uji suru lapan baptis da uni uyones bat ya uni uyones kishet ong kumno kishet khot ya u da uyones nong pen baptis dei ti le si kan ni ka jingja kala pen sngosi ya uji su bat lakwa ban shong shipor ban perkhat ya ke baro kabala ja nrei ka ktien jo ublei kala ong kumno na gospel jong Matthias kul nang bakhat saw ka dokhat ka bakhat lai habau jisu ulai asnguru ula letno anang ta hakalieng sha ka jaka kenja away beriu ti haba ki pat ba ki lia asngo ki la ya bud ya u daki kejat na ki shnong ti la ong kumno ba u jisu lakwa ban shong pan perkhat moi ke ka balaja nrei kini ki beriu pade haba ki la atip ba u jisu udan hak ta ka jaka mo ka bet saida ki la ya bud ya u jisu pat kan ktien jong blai ka ong kumno u jisu ula let nang ta da ka lieng nrei kini ki beriu pade ki la ya bud ya u jisu daka kejat ang taruh pila ban keli kan pila ban ong kumno kan kini ki pat ba ki smat mo ban buat ya jisu daka kejat ringan ong pi balai ba kini ki pat ba ki don kam kan yu jisu namar kitip badai tang u jisu ubala ban penkot ya ka jingpang ke jongki ubala ban serpai serput ya ka dok nuot ke bas ngosi ke jongki ula ban ai heki ke jing tengen ula ban ai heki ke jing sup ula ban ai heki ya ka jing ya selok tina kata kadau kini ki pat ba kila buat ya ujisu haba kitip syai ba u dan tiku mangiru lada dan unu nong penkia uba nang ngin buat dan ngin let bed wat lada ngidai ban penlut ya kapisaru ti haba ujisu ulayu i ya kita kipat ba akibat kibut ya u pat kiwan syakataka jaka kataka jaka kabayar ngai lengai mo nrei tang shipang pade ladap smam da u pat ba bat ujisu haba upet kita kipat ba ula isen yaki bat ula ong baki longkum kita ki langbrot klem unong syarai tingan nginyepet nakanika gospel jong Marcos kalenong kebanrio kedekot kebalai pusau ko ong kumno haba ujisu te ulami no ula yo i yo pat ba babun bat ula sngosen yaki naba kilong kum kilang brot klem unong syarai ti ulas dang ban hikai bun ki ru yaki ti haba ujisu ula yo i kita kipat ba ulas yaki pat lada ukwa ban shong thai kendiat ru ndreu klem be no yaki ti kumta ulas dang ban hikai yaki ulas dang ban penkot ya ke jingpang ke jongki nang ta pade ulas dang ban ya pleu jingbut bat ki ban ai jing hikai yaki bat ke jing hikai ke jong jisu kalong ke ba sngo tenat ke ba sngo tiang hadu kata-kata bat ukuran nu di kitien ke ba jam nut ki ba jai bat wat ki kelung ru kila ban sngo tu ya ke ba jisu kren bat kim thaj hiru ban sngap ya ke ba jisu uya kren bat ki uya selok bat ki ti lada ujisu jendala dan shisha kata kapor kini ki breu kin jendala long shisha kum kita kilang brot klem unong syarai namar bangi tip em isi ongkom do ujisu udai u nong ablang brot ubabaha umdai u tau nong ablang brot ubasbela ni ubasyat kala namar lada dai ki nong ablang brot ki basyat kala ni ki basbela tak shuyo i bawan ki riu snil ani bawan kinu kimrat klau kila ban i no i kilang brot ki jongki nrei ujisu ti unnum i no unyada bet yaki pikan mau em imisru ila dep itu khanai sistini pi chpang tu ilang brot ibalaja no bat ujisu la lek kumno lawat itu ilang brot hadu bo unda shem ya i bat ujisu udang wat yanga bat ya piru hab ba i to mangi pade ilong ne em ki bakloi ban ple ki do nut ki jongi ngin sha ya ujisu ban syong hapo ka do nut ke jongi ti haba ujisu ula lapen kot iki bakia ula le iki kamba ki bobun ula ai ke jing hikai ki kita ki pat ba kim sngo thu shu ya ke jing ya jong kanika por namar bakila sngo tenat nrei ujisu bat ki senran ki jong u pade kila yo i kan bakanika sngi kala nang no ti kumta kini ki senran kila le akumno kila wan chau jisu mo bat kila ong yu jisu kan rat balai ba phim pelat no ikini ki brio bakin yo ban lit thiet jing ba mo namar kan dia kejaka ka bangi dan mangi kalong ka bekenja ka bom dan ru em ti u jisu la ong kum no yaki senran la ong tu ai ma phi haki ban ba
ti kita kisenran pada ki perkat ken kin lek kumno kin yo jing bam na bakin ai kita ki pat ba ki ba bun ti uji suru habau yo ba kita ki beriu ki lawan kila ula tunjuk yo Philip ula ong yo Philip na ngin yo kepu ban ai kini ki beriu Ndrai ujisu ula ong kena kini ki kitien hau Philip ma kwa ban tunjuk yo ujisu ula tip lupa ya ka ke ba udai ban le ti akan ni pila ban syam hau Yohanes kelenong ke ban riu ke dekat ke ban riu ko ong kumnu ya kan ni ti ula ong ban tunjuk ya namar ula tip hi ya ka ba onsa le ti Philip ula ong kumno ula ong yu Jisu baladangi thiet pu hado ars pa sukaru nginom la ban pendap kat uni upat ba babun hakata kapur ti ars pa suka kala long pisah ke babun ti hakata kapur lawan manu lawan Andrew bat ula ong badan hangta uwei ukna o badan santeli ki kepu bat arteli ki dokha ti Jisu ula ong ban walam ya kita syau Jisu ti hang ni ngin pet ya ke jinglong jong ni Andrew kan lek si uni ude usendran lani ubriu baki briu lani ki klung kena ru kinot ban turiu ban pen i ke baki dan ban ya jo ban ya jan bat mo ni ukna syam tiang ban le ya thu ya Andrew bat Andrew ru la pediang ya kini ki jing ai ke jong klam ong chishme kena bit memut ndap i kat uni upat ba ban besar tang de kini ki santeli ki pu bat arteli ki dok ha klam ong ke pet me shatai ngadang bun kamenta ndrai ula pediang ula nyau kori ki jing ai ki jong utau kena bat ula litrai kita ki jing bam syau Jisu bat yo iru ya ke jing long jong uni ukna ula ai lut ya ke ba udan lek si utau kena ru ula tangan kenya kata kapor mo bat ong syuk ngan bu nak syua tang ini iwe dok ha lani arteli ki kepu bat dia kini ki batam bat de ngan saai ndrai ula ai lut parok hot kat ki badan uklem tingkai bat uklem bu ri mau ula ai lut ulong bok huit men siam haduk kata-kata ti lek si ki don ki bri ru ha kata kapor mo ki balawan ra ken la ki jong ki jing bam ke jong ki lawan song ya laki jong ki jing bam ba ki laban bam haba kila tangan mo kumangi teng-teng ladang gile ka nu ka ri ka bajengai la ni syak ka bajengai ni song jing bam ti ime ipa jong pi ru lada pile cha school namar ba fin saslem pen song ti pin ya pi mo ndrei kita ki wei pat ki briu le se ki buri mo kim kwa ban ai kin ong kum non ai ki te ni pat dengin bam da ke namar bangi ru ila ding la smo tangan ndrei uni ukna pa de kat ka ba udon ula ai lut klem benut, klem buri, klem tingkai, bat perkat tang yaladi, ndrai ukwa banya sam lang, bat ki weide, ki brio. Di habau Jisu, ula shim, ya kita ki santeli ki kepu, bat kita ki arteli ki doak hau. Ula liak kumno ula kedia ya kepu, nang ta ula aingo ya ublei. Bat nang ta pade ula ong ye ki senran ban let sam ye kita ki kepu bat iki dok ha ban pensyong shan ya kita ki brio shilenong knang ban dup sup kurkom ban sam ki bat ban ai ye kita ki pat ba ki badan hadu san hajar tang kirang ba lat no ki kenthei bat ki kena ti kita ki senran kila le ye ke ba ong Jisu kila let ban sam ye kita ki kepu bat kata ka dok ha bat kita ki brio kila ya bam haduk banda kedang bat nda kilai kedang Jisu ula ong iki sendran bakin lit tam no iki batam bat iki balawet bat nda kila ya tam sa khat ar tukri lani khat ar syang ti kani kasngi lek si kalalong kebak kemen kita ki beri borok khat mo kila yo ya ka jingsuk ke jing tengen ka mensim jongki kila yo ya ka jingkot ke jing kia kila yo ya ka jing selok bat Jisu bat kumjuk ru kila yo ya ka jing bam ka papen kedang ya ka met ke jongki ti hakata kasngi baro kila lait pai da ka jing suk bat da ka jing kemen rei uban kam suk ban kam kemen hakata kasngi ti undei uni ukna namar waladu ai tai jing bam ibalong tang ibarit tam
bat Andrew ro long bakini ki jing ba bakini ki dok kha kin long ayu ha khmat niu pat ba wat ri long ibarit tam ri long bakordor do kata bat lala ban kharoi bat ban basa ya utau pat ba ubadon hak taka bor ti na kani ka jing ya thu khana na kani ka jing ya thu khana yo i ba uniu khna ulong basbun to ngiru ngin long ki basbun ki bakloi ban ai ya ki wei pat ki ban ya sam lang bat ki wei pat haba ni don kanu kalan kanu ka khep ting yo iru ba ujisu ulong bukum no ujisu ulong bakloi ban ya rap ya phi haba phi don kanu ka jing phi don ha apdeng jong ka jing pang ka jing shitom haba phi kuslai ka men sim le si na pedeng jong ki khna ki la ban ong ba imai ipa imat im it yanga ki parlok ru ki la isi yanga nang ta kinong hikai ru kim sngo bha chu yanga ti teng phila ban syam ka jing sngo si ka jing khuslai phim kwa ban ya kren ban nu ru dei kum ha kani ka por heb ya kren bat ujisu ya thu ya ujisu ka ai ka ba phidan kum kini ki khna ru mane ki la ya ruai mo ba phila ban ya thu ya ujisu ba phila ban duai ujisu un ya sngo ki jing duai ki jong phi duai ya ujisu na du ko do nu pat ka ban sim ka jong phi ujisu un sayarap ya phi mokum kini ki khna mantaru ki bala sedang atat ya ka buat exam ka jong ki kat nu ngi sin ai mo ya phi ba phim yo ba ban lech ka jing puli ka jong phi sngo si le si phi sngo khuslai phi sngo tieng phi sngo ir but ngan ong ya phi hab duai ya ujisu ba ujisu un ai bor ha phi ba un pli ya kalat kalenti ba phin yo ya ka result ka ba bha to ngiru ngi kit bok kit ruang na ka banta jong phi baro ki bayele ya ka examine but nang yai tre shitom nang yai minot khnang ba ublei ru ula banyarap ya phi to tang kini ki tien ki bak ndiat ublei undon rengkat bat phi iwei pe iwei to menta ngin ya pet no ya ki assignment ki ba phila ale men shim tayo to menta ka sngi pade ngan a assignment ni phila ban draw kan san teli ki kpu bat ar teli ki dok ha ne phila ban shushna ne kini ar teli ki dok ha bat san teli ki kpu bat sa tho pade harum kan phila ban airong sa tho pade ba ujisu ulale ayaka kamba daki san teli ki kpu bat ar teli ki dok ha to shwab bangin shong ngakwa ban ai kublei ya phi sa shi sien ya baro kini ki balaya shimbenta ublei unang don rengkat bat phi iwei bat ya baro ru kitu ki bai don kti ban pendep ya kanika program to hakani kapor in ya sngo pat de ya ka jingruai naka chorus ka baong dot nut bakmen Bakmen kalong kum kadawai kalong kum kadawai tu shimban di o la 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 tu shimban di o la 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 donut bakmen kalong kum kalong kum kadawai tu shimban di o la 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 la
ta mentangin ya duai ke jing duai utrai ku kpa jangi ubah peneng long bakut ke kerteng ke jong me wan ke hima ke jong me long ke mon jong me ha kendau kum bah peneng tu ai ngi menta ke jing bam jangi ke bala ke sni tu wat ya lami ngi ru ke jing pensoi ndrei sumari ngi na ka basniu na ba jong me long ke hima ka bor bat ka burom ru halakarta amen bat ka bawai no tu ai ba ke jing ai ke jong Yesus Kristus ba utrai ke jing it ba ke jong ublei uba kupa bat ke jing ya selok batiang ke jong mensim ba khoi ai ba kini ki kenrat barok lai kin long lem long rengkat bat ke jaseng khna ke jongi bat kumjo iki wei bat ki jaseng khna ki badan akoi bat ki jaka nado menta shado ki arta ba ke babam jukut ru amen